ka Sunjuk Sengrangba Catholic Shillong Archdiocese, ka Khot bat wer Sngewbha ya pi ki Pararangba Catholic Jong ka Archdiocese, sya ka annual meet ka ba khat nyo ka ban salong ha ka khat pra tarik bat khat khandai tarik uyayong 8,000 arpuhunriu ha Assumption Church Parish Nongpoh Zone 6 Ribhoi District. Ha ka khat khandai tarik yayong ka bade ka singi utrai, ha ka por shipo shiteng men step and sedang da ka mas pakut ban penmenta do Most Reverend Victor Lingdo DD Archbishop Jong ka Shillong Archdiocese. Bat ha ka por shibaje no pai singi kan sadon ka cultural program bat ka jingmane sacrament. Ka phang pedeng tu ngin Sngau thaj ban le ya ka babha. Lada ngim le swai haka ya ka babiang ngin sayo yala ka bainong. Galatia klenong ka bahenriu de Khot khandai. Ssrksa